Ginong susnong bodan khappud ka jala Assam haksi baar kilami pai ba pasha jor halok jingi shak takti samla Khasi hakipra Assam Umlaper nin kasngi ketika huri hurak la jor bha hadu kia pulit kari boy kontum du MDC kathan paken haban her mandor ketika kathan ni kasngi ki khobor balai olob ke thuru aka janmit siningkong pon nyu baje e janmit langut samla Khasi kla cha sho kipra Assam hakba arun ki kla khaman saw la ong ru badin kini kataw bai pai bak lai tar shlai kipra Assam kiba bo ikta mang te Umlaper tak ji her bang poj ki boda majisit kumju ki he pulit dan kat UMDC kathan ki pai ba sai sin pat kila jai biang la ong ru man kaliang pulit Assam madok la rai ban mi no nei tem sa sipor khanam bodon biang ka chong sain tong adon hang ni ka snong Umlaper to menem step ha ko por kum ba praba je layo jingtip ba ka don ga jing ya kulmar hang ni kadaw jong ga jing ya kulmar hang ni kadai jing don gini ki pulis hang ni I hagi tu bisngi gini ki CRP kilami no nang ni adin ga jing ya kren baro arngot ki SP jong gari boy bat ka hamran plus ru nakaliang jong ka sarkar jala jong iru kala simkhiai adin ga jing ya kendo bat chief minister ini ki CRPF kilami no te haga bai dei bat kani ka jingjam daga sngi kali jano ba menemen met nakaliang jong ki pulit ki ba shong hangni ki sho ya wei ukna Khasi jong kidon arngot kali bat wei padeu de bala sa sho ko wei pat ko po kidon hado laingot kidani ki jing sho ko jong ki kala penmi ke jing kelumar bat menemen step dang step prabaje ngalayo ke jing tip ban ngawan hang ni menta ban ngalapoi na do mene ke por step si post deng tu ban haga jing poi jung ah ni ngai i bo pai ba nong song snong jong ni kilai teli snong ka pedeng telej ka umat bat ka Umlaper kilai adon hang ni kilai pen prai ke gate ke basna do pulit jong ka Assam bat kilai atur hang ni ke yeng ka IB ka badon kini ki pulit jong ka Assam tiana kaliang ke jonga ya pendam jor ya ke jingle jong ni ke pulit Assam bat kini ke jingle ka long illegal namar kat kum ke jing ekran baro arut ki SP jong gari boy bak hamran kalong baya ka patrolling hi bot sa ngimla ban khang kami kalia jongi kala ban wan yai patrolling ka Assam kala ban yai patrolling namar ke disputed te henrei ke jingle jong ka Assam hang ni pada ban bu ni polis hang ni kalong illegal tingi ngop kemen ba mentang hadin ke jingwan ke jongi hang ni nak liang SP jongi lapoi hang ni SP jong gari boy DSP bari in charge hang ni lapoi border magistrate jongi lapoi nang tade ADC jongi lapoi hang ni tingi so kemen bana kaliang jong police department nakaliang ka district administration jongi kila shim ye kani ka kam ka bakirki ban wan shane dala dehi bat hadin ke jingwan ke jongki kila penbai kila ye kren hapdeng SP jongi bat SP jong ka hamran Assam bat kila ye penbai bade ban weng no sindan ni ka gate ban do menta ka sngi kani ka gate kam dan shu hang ni bat ye kini ki pulit ki ba shong hang ni ro kila de ban withdraw no bakin pha no ban menta kila ye song ye beding gi jongki ban lei phai no te ya menta hi kalong tangkat ta te ke jingi kren hang ni kalong ke jingkir pat nakaliang jonga sai silpat ke sarkar jala ke jongi kumju ru jingkir pat ke sarkar Assam ba kumbang ila ekren banora ke song san hang ni kat badang ya ke jing pendek put pendek sam